Ka Maudija Sports and Cultural Club kala penkut no ia ka jing kencat bol ke belatip kum ka under 20 knockout football tournament. Ya ketika jing lekai football la penlong hamadani lekai jong ka Maudija Sports and Cultural Club hak arpo kendai terik urisau arjar arpo hak baga thangsning football club kala job ia ka Shipara football club Maulen Ray dakatai berkar. Ka tege jing lekai football kala pensyong shit bat penkelu ji pejba nongon pekai namar ki nong lekai nabaro arteli ki kenhun ki long ki bebiang bor bha. Habai khon ha ka kala step om don malaban tap call tad hadu ban poi hadu ka kala mit la syukut ha ka jing ye khat. Bat ha ka bakadu bat ban yo ru ya ka rai rem bat ka rai job ki bor peniat kila penlong da ka jing ye shoot tie breaker bat ka thangsning football club kala ra ya ka thong jing job bat yo ra ya ka song pisa ka ba arpho hajar tangka bat ka Shipara football club Maulen Ray kala syuhun ban khor tang ya ka nambar bat khung ya ka song pisa ka ba Shipho hajar tangka. Bat hak bakut no jong jing lekai football final ka Maudija Sports and Cultural Club kala penlong da ka lucky draw bat hak te jing peni lekai lucky draw la yo ya ka khusnam da rang ba na ka snong like kor bat yo khong ya ka song pisa ka basan pho hajar tengka bawan paar lara ada ki pai ba na ka snong Maudija ha ka ne ka sngi lawan ban sakhi da uba OS jerwa kum kongsan nang ta uba rap lang pengrup kum sembut kongsan uba Ramesh nong bri president jong Maudija Cultural and Sports Club hak jing don lang jong giwe giri rong ba kentup ya kipai ba senong ka tournament pengikirmian ba sia ki bariam ra tenang preston ba pun sai kembe biang ba di lasum sniam ngakurmen ba andang ile pila ka biang ya kanai ka tournament haus niam ban sawan